Namar ka jingbymlah ban pynurlong ka sorkar ïa ki mat jingdawa kiba ka Hynñiewtrep National Youth Movement ka la buh, kane ka seng ka la shim ïa ka sienjam ba kan rakhe lang bad ka sorkar jylla ïa ka jingdap 50 snem da kaba rah la Mawïong. U Bah Louis Dohtdong, President, haba kren ha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka sorkar kam shym la shim jingkitkhlieh ban pynbeit ïa u pud u sam bad ïa kiwei kiwei ki pat ki mat. Kumta kane hi ka la pynlong ïa ka HNYM ban lum bad ïa mih paidbah ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2022 naduh na Mawlai Umjan shaduh Polo ban ïashim bynta lang bad ka sorkar da kaba kynrah la Mawïong ha ka sngi ba rakhe ïa ka jingdap 50 snem ka jylla. To kane ka jingpynbna kaba ïadei bad ka 20 tarik kaba dei ka sngi rakhe ka jingdap 50 snem jong ka jylla Meghalaya ha ka 20 tarik u January 2022. Kata ka long hadien ba na ka liang ka seng la phah ki shithi sha u Chief Minister naduh mynshem snem ha kaba ïadei bad ka jingpynbeit ïa u pud u sam, ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi, nangta bad ka jingpyntreikam ka ILP. Kane ka dei kaba husiar ïa ka seng, sngew ba hashwa ban rakhe ka jingdap 50 snem, ka sorkar ka dei ban ai boksis lane ka dei ban ai sngewbha ïa ki paidbah jong ka jylla da kine ki solution. Hynrei kumba ka long mynta ngi i ba kane ka sorkar kam shym la shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynbeit ïa u pud u sam ha ka rukom kaba dei. Namar ba kaei ka khubor kaba ngi ïohi na Deputy Chief Minister jong ka sorkar jylla, u ong ba ka 15 tarik kin sa shim ïa ka final decision. Te hynrei haduh mynta ngi i ba ha kawei pat ka khubor ki ong ba kin sa ap haduh ka 20 bad 21. Te kum ka seng ngi sngew ba kane ka dei tang ka khubor thok, ka khubor pynbiej paidbah jong kane ka sorkar ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya, khamtam ïa ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar ba ki pynkwah ïa kane ka kam ba ki paidbah kin dup jemnud ban jem jai noh ka mynsiem ban ym ïakhih shuh. Na ka liang ka seng hi, kumba ngi la ïashim rai ha ka executive committee jong ka seng, kata ka long ba ha ka 20 tarik kum shi bynta ban rakhe bad ka sorkar ïa kane ka jingdap 50 snem, ka seng kan rakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka jylla Meghalaya da kaba ngin pynlong da ka Black Flag March. Na office jong ka seng na Mawlai ngin ïaid sha Madan Polo, ka jaka ha kaba la pynkhreh ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem jong ka jylla Meghalaya. Te baroh khoit ki district level haduh ki zone, ki region, ki circle, ki units jong ka seng baroh khoit kin sa poi ha Shillong katu ka sngi na ka bynta ban rakhe bad kane ka sorkar ïa kata ka jingdap 50 snem jong ka jylla Meghalaya ryngkat ki la Mawïong. Te namar ba mynta ngi la sngewthuh ba ka la don ka wur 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 nangne nangtai ba kin ym ailad ha kata ka sngi, kan don kata ka security kaba khlaiñ ma, khnang ba ym don mano mano pynthut ïa kata ka sngi. Te kum ka seng ngi ruh ngi la pyrkhat hi ba ngin sa leh ïa kata ka program ha kano kano ka bynta ruh. Meghalaya ka la shu rakhe ïa kane hapoh ka jingïalam jong kane ka MDA government, ka la shu rakhe tang dep ïa kane ka jingdap 50 snem. Ngi la ïohi ka jingduna, ïa ka jingsahdien ka jylla Meghalaya naduh ba ka bat kane ka sorkar, ka wan ha ka jingduk ksew ha ka jylla, ha ka ri India baroh kawei, ka wan ha ka kyrdan kaba san. Kane ka dei kata ka jingrakhe 50 snem. But interestingly, ka long ruh ba ha kane ka jingdap 50 snem, kane ka sorkar kam shym la peit ïa ka jingdkoh ha ki nongkyndong, ka jingbym biang ki surok, ki lynti, ki syngkien, ki surok ha nongkyndong. Wat u kulai um treh shuh ban ïaid. Nangta ki umbam umdih, kiba long ki umbam umdih, ka koit ka khiah, kiba long ki basic needs lane ki jingdonkam tynrai jong ki paidbah, kane ka sorkar kam shym la leh na ka bynta jong ki paidbah. Kane ka dei, kata ruh ka dei ka bynta kaba ar jong ka jingrakhe jong sorkar ka jingdap 50 snem. Nangta kaba lai, ka jingkular jong ka sorkar Meghalaya ïa ka ILP, ka jingïasoi ki 60 ngut ki MLA ïa ka resolution ha ka 19 tarik u December 2019. Nga tharai ki press baroh khoit phi ïa kynmaw bha, ki paidbah ka ri Khasi Jaiñtia ki kynmaw bha ba ki la shim ïa ka resolution ban dawa na ka sorkar India ba ka dei ban implement noh ïa ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya. Kata ruh la pending bad la rakhe ka jingdap 50 snem jong ka jylla Meghalaya khlem ka jingseisoh. Te kane ka jingsngap jar ïa ka ILP ka pynlong ïa ngi ba ngin shim ïa kane ka sienjam ha ka 20 tarik, kan sa don ka Black Flag March, la khot la wer ïa baroh khoit ki para ri, ki para doh, para snam jong ka Bri Hynñiewtrep ba kin ïa mih lang ha kata ka sngi. Lada ka sorkar ka ong ba ngin pynlong ïa katei ka celebration hapoh 3000 ngut. Katba ïa ki kam ïathoh, ki kam ïaseng la khang ba dei ban don tang hapoh 100 ngut bad haduh 50 ngut. Katba ïa katei ka celebration haduh 3000 hana kin shah. Te ngi ruh ngin sa mih katei ka sngi da ki phew hajar, khnang ba ngin pyni sha ka sorkar ba ngi ruh ngi don ïa kata ka jingbun paid jong ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep ban rakhe ïa kane ka jingdap 50 snem ha ryngkat ka protest celebration.